Kari kasi jentia jongi kalong kabriu spa akajingdon ki eki be itanat ha kamariang. Bat ki balaru ban kring ya ki nongjung okai perthai na kaleng ki begi benta jong kari ban ki begi benta jong ka perthai ru kumjo. Kumta ka Yau Pau Adventures and Tourism Association ha kasi ba ar jong ka tayo kala plepat ba biang ya ka krem Mountain Hiang. Kabalong ka weni ki jaka jong okai ka ba itanat ha kisnong nong na ha ka district Southwest Khasi Hills. Kani ka association kala syem kani garai hadin ka jingelang ka balai thir sani bha komno ban penbit penbiang i kendon jing betha ki bala bo dak sarkar jela la ban kedau hang ne ba kesenjok kala khang ya ka jingwan kai jong inong jong okai mentala palat chpo bnai syakni ka krem nado pasdang len shop ka klam covid-19 usatarlen langte secretary kesenjok ula kentu ya kinong wan jong okai bakin yat kat kum ki kendon ki bala bo dak sarkar haba pentip ru baga senjok kalarai ban penkiono ya kedor bairung syakan ka krem kaban long shispa tangka marwei kaban kenthop lang ya ke jingda kle torchlight wat kiwe Dekawai kalong ba ngikirpat ya ki nong jong kai ba haba piwan ya kaban jong ya kan ka krem motan hiang ya kan ka jaka jong ya po nong na te snobha banlong ki ba kamhu siar ban pelat na ka jing jaklia banom berat pathar ya ki jabo jaban ya ki plastik bakam juru banom le kinu ki kam ki banra ya kajing thobya hakabadai bar kisnong ka imlang salang kisnong tahi brokawai hakaba kani kal komiti kan pej bat ka paniat ya kani ka jaka jong kai hangne te ngilabu ru ki volunteer hakaba kindon be hang tai lengba kani ka management committee ka jongi nang ta ngilabu ru ya kini ki hand sanitizer hakaba kinongwan ki haban penon kam ya ki nang ta ki volunteer la don ru ya la jong ki gloves nang ta ki mask nang ta la don ru la jong ki ter jing thojing set kumbani ada nak jing sapriang jong ni khyan jing pang nang ta ngi kerpar ru ya kinong jo kai bala long ka bala ba phin kan mau bandeng ki mas ba puan chane sapo ria ka jongi kanang ban ya da ya ka jing sapriang jong ni khyan jing pang